Kila juyok sngau ne baka jinja ka ba kraw tam ka ba ujisu ulale. Kamdei ka jinya halor ka kamdei ka jing pen imbyang ya Lazarus, kamdei ru ka jing penjai-jai ya kale bar ka duriau. Henry, kadei ka jing sat jing ya ki kejat jong ki apostol. Tungin perkat jeliu ya kani. Da ublei uba kraw tam un sat ya ki kejat da ka ba dem krup hakmat ki apostol. Kiban sa syat kala ya hadian kat tu kat nipor. Kani kadai ka jingja ka bamayan tam. Bu nangi ngimtep balai ujisu ulasaj ya ki kejat jong ki apostol. Tharai na ka daw ujisu ulale kumta. Ujisu upen ya ka jing sngoret. Ujisu uhikayangi ban syakri. Haga gospel jong Yohanes kalanong ka bakat lai. Haba ujisu ulaloj ya ki jankop bat ula shimpiar daka jan na sengkai. Nangta ula the haka dabor bat ula sedang ban sait ya ki kejat jeng ki senran jeng bat bernyat penderkhyang ya ki da ka taulia ka ba ula shimpiar. Ka jan, ka ka jing pendret ya ladi ban sait ya ki kejat jeng ki apostol kampen tang ba ujisu upen khoj ya ki tingit na ki kejat jeng ki. Henry kan ni kalong kadak ba unsajab hakal bari. Bat kani ken kabakta ya phi bat yanga. Kambu nangi kumba ujisu usyuwan ban ay nuksa yangi. Ngi perkat baka kubor kalong kabasuk ban sngap. Tulong ki bas ngoret, tulong ki bas bun, bat tu syakri ki weipat kumba ukris ulale. Habapoi ka kenti jong Simon Petrus. Une ulaong ha ujisu. Men sait iki kejat jonga kenran. Ujisu ula jubab. Pimtip menta ya ka bangale. Henry pin satip hadin. Petrus ula pen lanu ruem. Menom sait ya ki kejat jonga. Ladangam sait iki kejat jong pi la jubab ujisu. Pin longshu usenran jonga. Kini ki kentin jong Jisu ki kia jing mut hadu kata-kata. Lada ujisu sait ya ki pop jongi ngim dan bentah bat Ngi dan kam ya ka jing pen kuit da ka senam ba koridor ka batuit na ka krung jong halor ting pena. Na kata daw kani ka kaleman kalong ka koridor hadu kata-kata. Kapen ya ka jing kraw jong nong tau jongi. Umlong tang unong hikai uba ay nuksa yangi, Henry unong siuspa uba pelat yangi. Tungin yakmi yala kajing shibor. Ngila ban syakri yaki way man lakas ngila ban long kibas ngoret kiba jamnud bat kibas subun. Henry lemda ujisu kris ula sat yaki pop jongi, lemda ula IT yala kajing nakabenta ki pop jongi, ngim dan benta bat Day nakata kadaw, baka ni kasni palay bakhut, kasni sat kejat ki apostol, kalong ka ba donbor ba itenat ban pen. Kapan isya ya ka jingle ujisu kumba ngila puli haka gospel. Ukun ublay, upen hangi, ba uday ban dem krup ban pen khut yangi, lem kumta, nginsa klem khut. But day nakata kadaw baka ni ka klip mat kam day tang syapang ka ka ba ngi day ban le. Kadai syapang ka ka ba ujisu uladep le. Upendret yala di kenang ba nginla batsya kentiyo. Kumta balay ujisu ulasat yaki kejat jeng kisenran jeng Kam syam lalong tang ban pen nuksa yaka jing sngoret mensihim jeng Kalong kadak ban pen pau yaka jing pen kuat ka ba kam kraw ka ba tang ka jing yap jeng kala ban job. Hang ni ka don ka jing keli. Hatu ulasat yangi. Namar hadu ba undale kumta, ngimdan tangki kejat ki bajaklia, Henry ngidon kadok nut ke bajaklia. Henry lada uladep sat, tingim day, tang bangila syasat Henry ngilong ki jong bat omdon ke ru ke bala ban penyaklat yangi bat